Pynluit nga la ngai. Pat don da. Tu. Tu ngai la ngai. Ih. Ka jaka ka dang kylluid ba sa wan paralok wan lashai mynstep ruh ka jaka. Sdang khwai ka dei haduh 10 baje. Wan peit dang ne la trai pung. Chat pung peit la poi ha sdong mo. Peit tu ïa peit. Pat don ba biah. Stikar mano mano peit wan paralok. Khar khar ruh ka babun. Wan ne phin ïa kynjut doh hun. Ka doh ruh la thiah haduh 4 kuntal 45 kilo. Tang kawei pung. Peit. Paralok peit kane. Ne bym don kulnar peit jong pyllun kane. Ym don bata mano mano ruh. Peit pyllun pyllun ym don. Ïa. Peit. Jaka kylluid. Tang don tang ne wei ar tylli. Tu ter. Peit tu don ar tylli le tylli peit. Ym don ba don ra peit. Ïa. Tu ter kane don. Tu ruh dang lait. Peit kane ruh dang lait. Tu ruh pdeng dang lait peit. Tei tei. Tu ruh dang lait. Peit kane ruh dang lait. La duh lyntu. Haduh ne dang lait. Tu ruh dang lait. Peit. Kane peit jaka dang kylluid. Hapdeng hapdeng dang kylluid peit. Ni dang kylluid ni em nga tang. Tylli tylli su tylli peit tu. Kane pyrdi pyrdi peit. Wan paralok shim mynta ne. Peit jaka ka dang kylluid dang bun ba. Ka thaw kylluid. Peit hapdeng hapdeng. Pat em don mano mano peit. Ha sentar jaka ba shong kha shilak suda. Peit kane pat em mano mano ruh. Peit the pung stei. Peit the stei. Shikli. Tu pung. Peit. Peit kane pyrdi pyrdi bit suda na pdeng pdeng bit peit. Tu em tu em. Hani peit peit em ra. Tu peit paralok. Peit tu peit em stikar pdeng pdeng peit. Tu. Tu la don tu la don tu pat don ra peit. Tu pat don ra peit ter kane pat em ra. Tu pat don ra peit. Tu don kawei peit. Hangne don kawei tu ter. Haduh hangne don kawei tu ter biang hangne don kawei. Hangne don lai tylli. Peit tu lang tu shaduh shini sharum peit em don ra. Pat don ra ba buh thaw peit. Jaka kylluid. Ïa. Jaka ka dang kylluid. Ngai ngai. Pat don ba don mano mano ruh. Te. Jaka ka dang kylluid te ma dang tah marwei. Shane leit peit hangne ba don dieng soh priam. Hangne jaka ruh dang lait. Hangne peit dieng soh priam ne. Ne peit kane ruh dang kylluid. Tu don. Peit tu em don na. Peit paralok hapoh mih jijok mih myntdu pat em bru re ba wan buh thaw hapoh pyrdi peit kane pyrdi. Peit sti shaneng te sharum tu pyrdi kane dang lait ang bun. Tu dang lait bun. Peit tu mar pyrdi mo kane. Peit tu. tu pyrdi. Pat em ka buh re. Tu em ka wi. Tu em re. Tu da em, da em. Peit tu pyrdi tu lait ko. Tu peit ini. Em pyrdi pyrdi bit peit. Pat em bru ruh ba buh thaw. Peit ini ba buh jaka pat em ruh ani. Peit dang kylluid ba ani jaka. Peit. Ei, shaneng. I kine dang long pyrdi the sharum. Tang kawei peit paralok. Ïa wan shane khwai. Ar tylli ki lad ka don. Hapoh Mihmyntdu. Jaidoh. Peit kane dang bang kawang bha ni peit. Pyrdi dang bun ba ka thaw. Hangne la jan kulnar peit em re. Peit tu. Peit tu la poi ne kulnar ma. Paralok. Peit naduh lane ba sdang kulnar peit. Nangne na khlieh pung. Peit pat em da mano mano ruh. Tu thaw peit na khlieh peit la jan poi pyrdi peit. Tu em tang kawei. Peit paralok. Tu em lai tylli. Hangne em pat em re. Peit tu ni ba don pait tu la sdang don. Tu la don. Peit tu biang dang lai thaw lai tylli. Peit tu dang. Peit naduh lane. Haduh tai kdong. Dang jrong peit tai kdong shatai peit kane dang di pyrdi ba naduh lane. Dum te tu. Kane na khlieh. Peit. Pat don ba buh jaka re. Peit kine haduh ne kulnar. To la don ne la poi ha kulnar mo. Peit la sdang lang ne kulnar peit. Ter. Pat don ba wan buh jaka re, jaka ka dang kylluid. Wan lashai mynstep ruh. Jaka ka dang kylluid peit. Na pdeng pdeng jaka ka dang kylluid peit. Pat em ba don mano mano ruh. To ne don wei ar lai saw tylli. To la lait biang. Peit jaka dang kylluid. Peit ne pyrdi. Tei kdong sha duh shaneng te beli ma. To peit che um. Peit shaduh shane em bru re. Ym don ba don mano mano ruh.